Henry ki men siem jong ki ru hong ki don hakti ublei. Mat kenam syam jing sasti ai. Haki khamat jong ki babit ki I kum ki balayam. Bat haba ki klan la tharai ki janjar. Bat ya ka jing lek no jong ki la nhiều kum ka jing jon. Peu se ki suk penbang. Haba pet ki briu I kum ki balasya pensyutom. Penbang ki dap da ka jing kermen ha ka jing bom yam. Kila sya tenju kandiat kenson Henry kin sayo ka jing bha ka babun. Namaru blai endaw la tenju eki ula syam makilong ki babet ya uhi. Kum ya ka ksiar ha ka pajwa ula prang eki. Bat kum ya ka jing kenya bala terwa ula pediang eki. Endan wan bishar eki kinsa pernai. Bat kinsa ken thi kum ki peliang ding haki ding khong plang. Kinsa sensyar ya kiri bakin salong kan rat halor ki jaj benriu. Bad utrai un salong iem jong ki junom. Kito ki basya niya hau ki sutho ya ka jing sisya. Bad ki bas kem jingyen ki niya ne bad u ha ka jing ien. Namar ka jing ai bad ka jing isen ai ki dei tang ki ba ulajien. Ublei u ap sumar ya ki bakho jong u. Kajing kermen pat kanom pen babi yangi. Namar kajing iej ublei kadap miar haki dok nuhut jongi. Daw man sim bakhut yaw bal ai hangi. Hakaya balabu. Men ba ngidang long ki batelon. Ukres ulayap na kabenta ki beriu bapom. Nyar bendon uban yap na kabenta uriu hong. Toy lese la ban syam uban nut yap na kabenta uberiu babha. Henry dei hakani bau blei ula pen I yala ka jing e na ka benta jungi ba pen ban ngidang long kinong pom kres ula yap na ka benta jungi menta lei bau ula pen man hok ingi dala ka snam la jong kanang khamti kana ba un sa pelai ingi na ka jing bitar ublei namar wat haba ngidang long kinong shun la pen yasuk ingi bat ublei da ka jing yap ukhun jong u Kak no lelei ngi ki balaya suk nyen selai em da ka jing em jong u. Datang kumta Henry ngi sungo kumen bat sungo sarong hau blei lang bau tra jungi uji sukres. Dau ba menta ngilayo biang ya ka jing suk. Baro kat kabau kupau ahenga kan wan syanga bat yaw ta bawan syanga ngan om kan taj no namar ngalawan na beneng ban le ya kamon jong tau bala pha yenga om ya kamon la jong ti kane kalong kamon jong ta bala pha yenga bangam dei bandu yano na kitu baro baul ai hanga Henry bangan penmi pat eki hakasngi khadu ho kabau kupau kwa kalong kani bakito baro kibayo iyo khun bangej hau kinyo ya kajing bom jukun ban bangan penmi pahat eki haka akhir kasni